Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Kaying Bishar Hanongpo kalarai penrem ya UMLA Barim ka Mauhati constituency uba Julius Dorphang da kabarai ba unhap ban syong hapatok arpusan snem kenti rengkat ka jingdan kuna ka basanlak tingka ya gani ka rai la shim ha ka jingtian Bishar jong ka kot menta ka sngi hat majai ka arpusau tarik ubnai nailar arhajar arpuwei la ban penken mau bala kembyang sasisin ya uba Julius Dorphang Haga khat lai terik ubnai nailar arajar arpuwei hadin baka yeng Bishar kala penrem halor ka jingbat bor ya ka wei ka khna hauno apra jong usnem arajar khan reu ha ka wei ka resort haribhoi bat saka wei pat ka jing ujor ka dei ka jingbat bor sa ha ka wei ka guest house hanong ba Shillong kat kum ka khubor bala yo alum le yatho bo nong ya saj an jong uba Julius unlek ban yakhun ya gani ka jingsha rai penrem jong uba Julius sasha Meghalaya High Court Kaying Bishar Hanongpo kalarai penrem ya UMLA Barim ka Mauhati constituency uba Julius Dorphang da kabarai ba unhap ban syong hapatok arpusan snem kenti rengkat ka jingdan kuna ka basanlak tingka ya gani ka rai la shim ha ka jingtian Bishar jong ka kot menta ka sngi hat majai ka arpusau tarik ubnai nailar arhajar arpuwei la ban penken mau bala kembyang sasisin ya uba Julius Dorphang Haga khat lai terik ubnai nailar arajar arpuwei hadin baka yeng Bishar kala penrem halor ka jingbat bor ya ka wei ka khna hauno apra jong usnem arajar khan reu ha ka wei ka resort haribhoi bat saka wei pat ka jing ujor ka dei ka jingbat bor sa ha ka wei ka guest house hanong ba Shillong kat kum ka khubor bala yo alum le yatho bo nong ya saj an jong uba Julius unlek ban yakhun ya gani ka jingsha rai penrem jong uba Julius sasha Meghalaya High Court